kane ka shnong ka thaw yong i, kamjooh leh na ka shnong Jowai. Neh sah i la katto katne taïaw, kynjat kynjoh sha ka shi bnai. Ha ka jingïachem, ha ka jingbud dien, ha ka jingïaklam wa ki sahep yong ka municipal. Te i kylli bniah iwa ka man kane ka jhep, katno kit ki, hynrei haduh ki sngi kiba bud dien i, ym em kawon kawon ka respond ba ïoh na ki, ïoh i ka jubab hi kaba toh ba ym ïoh ïa ka thaw. Hynrei ha ka miet kaba ka tai ki nongshong shnong wa ka KSU chirup wa kita ma government man advisor yong kata ka War Jaiñtia ka man ka Pait Chaitai. Ïoh i ba da e ki ïa ka notice kaba u shah de wa noh ïa ka jhep hata shnong Makjai. Neitei daw i na liang ka shnong i khot i ïa ka committee nin, kaba da sdang noh i ïa ka program katkam man ne wa da ïoh phi kaba em i ka march procession chirup wa ki nongshong shnong yong i, ki seng ïa ka ri, kamjooh leh ki nongshong ïaw shong hat, ko pynïoh ïa ka dak yong ka jingsngewsih ha ka jingïatoh wa kane ka shah ban beit, ka jingshah ïuh roi yong i ba ktah khamtam ïa ka chait ka khiah. Ka bynta kaba ar, kaba ka ïa ka kaba i kam ka shnong pynbeit i ïa ka jingïatoh wa buh i ïa kitu ki jhep ha phrang yong ka office yong DC na ka bynta kaba wanrah i ha ki plastic plastic. Ym em leh dusmon i, hynrei pynïoh iwa ka symbol yong ka jingsngewsih ha ka jingïatoh wa u lei buh i ïa kitu ki jhep. Ym em ong iwa waroh ki nongshong shnong yong Jowai u buh ki u lei noh ki. Hynrei i kam ki dkhot yong ka shnong yong i, lei noh i ïa kitu i jhep itu, pynïoh ha iwa jingsngewsih kthang i ha ka jingïatoh wa kane kaba ym bin ka sorkar wa pyrkhat wa kamon wa wanrah ïa ini i jhep i jhur wa lei noh ki cheta wa thoh noh. Khamtam tip bha iwa ka sorkar Meghalaya yong i u kynjoh ka sha ka jingdap ka 50 snem. Hynrei kaba sngewsih iwa ïa kane ka bynta khamtam ïa jhep. Lyngba ka office yong Prime Minister leh kwah wanrah ïa ka Swachh Bharat. Hynrei kane ka jingeh ïai pteng ko na ki por sha ki por. Man ka jingïakwang ktieh eh hapyrdi ki heh kiwa ym bin kit khlieh ïa kane ka jingeh ka yong i ki shnong Jowai, khamtam leh hapoh kane ka shnong yong i. Kwah khana ïa phi wa ha ka jingpyrkhat yong i mynta wa lada ini jhep ym ye ka sorkar lane ka district administration u kit ki hapoh 9 baje mynstep i step. Ka next step yong i to u chong i hati haphrang i jhep naduh ka 11 baje haduh ka 5 baje, ryngkat wa ki placard, ryngkat wa ki banner, khut lang i leh ïa waroh ki juh hi ki nongshong shnong, ki nongshong ïaw, ki seng ka ri, ki synjuk ki weh shnong. Khut lang leh lyngba kane khubor ïa waroh ki nongshong shnong yong ka Jowai, na ka bynta kane ka issue ka ktah ïa ka chait ka khiah yong i. Sa kawei wan kaba da pyrkhat mynta ha ka jingïatoh wa u celebrate i ïa ka Indian Independence Day ha katai ka sngi, hati i jhep hati ka ïa ka daw, ka daw kata toh wa ka sorkar India leh da ong ka wa u celebrate ïa ka Independence Day ko dap 75 snem, te u pynemburom i ïa jar jar ki khlawait. I leh em ïa u kiang nang ba u da kha hati hapoh kane area yong i, kamjooh leh ïa u leh dei u sdien basi hapoh kine ki area yong i. Ko man shi bynta ko pynemburom i ïa kata ka jingdap 75 snem ka ri yong i, hapyrdi i ktieh, hapyrdi i jhep, lada ka sorkar ym ye ka wanrah lane u kit ïa ini i jhep na kane ka shnong Jowai kamjooh lane na area yong i. Shim ïa kane ka bynta kaba dei wa u e ïa ka announcement lyngba kine ki hall yong i. Ym ong de i ïa ki nongshong shnong hynrei wat ïa ki shong ïaw shong hat leh. Ban ïaw noh ki sha ki duh, sha ki nala, sha ki shongkiar ïung, sha ki thaw ki wow ktah ïa kane ka wah Myntri yong i, dang bha u noh hati, khnang wa manda toh u kit, ïa u kit beit, sha u toh u noh. Hynrei ko sngewsih wa ïohi wa ite jingthmu yong i, ïa u dam ktah ïa ka jait ïa khia ha u dih ïa ka um ki wah, ïa u dam ktah ïa kitei ki rud ki nala. Hynrei la katte leh ka sorkar em ap ko, neibhah la sñiaw beit ko ïa kane ka tang heng ko pynbna i. Hynrei khut lang ïa ki bru ba ki nongshong shnong ruh ba sñiawbha, to noh ïa ki jhep ha i thai wa to noh i, lada ym ye de wa pynlang ha ki yung ki sem.